nang jur shushu ke jeng yakhi jong kinong shong shnong hakathan malang kona halor ke jeng sha ktup no yakashnong malang salbari bat ka malang jaipur shakajla assam da ka baong bakim tre banlik ai ya ka khandau ka shiab jong ka jala meghalaya shakajla assam bala dawaru banweng no ya ka MOU ka bala dep soy ka arba khandai tri jom nai mat ar hajar arpo ar Name.